Sha ei ba phi dan tăng bất phi kui cả đêm cả man Dagi surging right up in sawa ring kat ka jing it ka vanilla ngakin mau ki por ba men chua ban klet no ya ki ngam la tăng haki jing pos niu hanga pi wan pau ya ki por bala len pi pen ken mau what them tip show what las them yo i ba i ngadan ha chan jong pi what phim tip shu what la slam phim yo i ba i ngadan ha jan jong phi Kami kinja pi pen ling a pi pen do tia pen do dem yanga ngaki ngak sar sha ka diang ka man jing per khat ka kya ka shan jing roi nga pen sawa ringkat ka jing it ka banilla ngaken mau ki por ba men chua pan klet no ngam la shisha ya kami kinja pi pen leng a pi pen do ka pen do dam yang ngaki ngak sa sha ka ding ka man jing per khat ka ban ka sha tang haki jing pos niu hanga pi wan pau ya ki por bala len pi pen gen mau what them tip show what las them yo i ba i ngadan ha chan jong pi what phim tip shu what la slam phim yo i ba i ngadan ha jan jong phi tăng bất phi cơ bay cả đêm cả man cả đêm cả